Ka Regional Democratic Party RDA ka badai ka kenhun senrop jong ka UDP bat ka HSPDP ha ka khandai terik yayong kala pelaj pajba ya ka matre ka manifesto jong ka na ka benta ka election Lok Sabha arhajar arpusau harengkat ka jingkular ban budin bat ka sarkar pedeng na ka benta bandawa pentre kam no mardor ya ka ina lain permit ILP ban kentup ya ka ketien khasi bat garo ha ka kernit bapra bat ban penbet ya ki jing ki bayade ki kam ya ka japut bat ka Assam. Ka RDA ka kularu balada ka syajit syapok parlimen kan budin ya ka jing terwa ban penkela ya ka 6 schedule na ka bentaban kentup ya ka jing penkela ya ka para 3 jong ka 6 schedule ka ban pentikna ya kentin presiden ban bujili da ka kentin governor ha ka para 12 AB jong ka 6 schedule ka boong baki ain bala menjur da ka parlimen bar ka assembly ka jela kin om trikam ha ki jaka riulum ha ka bayade bar ki rukom jingle jingkam tenrai ki ain reti dustur ki jingle niam ki jing kasari civil bar kriminal ki dor bar snong ka khndo ka siap ka khlau ka tap bar ki marpo khndo kani ka manifesto ka badan arpusan tli kimat bapalai dau presiden ka UDP uba met ba lingdo ka kularu ban penklanya ki autonomous district council ADC kumju ru ban kersyan ya ka jinga keren yesuk badon jingbot berkasengking atyar New Trap National Liberation Council HNLC. Kalau ongru bakan beteng ban budin halor ka jingdawa ban pentrekam ya ka ILP bat ban syem ya baro ki sinjam ban ya keren halor ka benta ka bayade bat ka kam care sainar hak haput kumju ban penkha ya ka police border wing kumju kala kularu ban budin ban yo penrung ya ka ketin khasi bat garo hak ka kernit bapra jong ka riti sensyari bat ru ban penlong ya ka ketin khasi bat garo kum ka qualifying language kata nalor ka ketin English bat Hindi haba phai cha ka jing thungkam thungjam haki office ka sarkar pedeng hapo kani ka jela ki point ki bangi labu angne ka long ne ki kong ka jing pen ko board su su ki district council ka bar ka jing pen ko board ki samla ka balai ka yo kam yo jam ka sau ka pule puthi ka san ka jing ken tiu ya ki nongrap bat karep karyang jongki nang ta ka jing alor ka jing ru ka kap mendari ka jing kentiu ya tin khasi bat garo haka kernit ka bapra nang ta ki kam ki bede halor potu sam nang ta ka wai pat ka bade ka jing ka shong suk shong san sa ka wai bede ka de ka jing kentiu ya ki lum trairi nang ta ka jing ya ki kinhon jing da ya ki kinhon nyam ripat karoi kiu jong ki nyam trai alor ki riuslur yele lai lot kari nang ta ka jing persha alor ka thombor ya ki ripat koi bere ki kam kor barri nang ta koi bere ka long alor ki civil service koi bere ka long ka sinshar khadar ka khot koi bere ka India kum ka welfare state kawai pada kahok jom pinong song song di badan jingduna akit khotmet nang ka kawai pada ka koi ka khia kawai pada kahok alor ka khndo siap bat ki mar ko khndo kawai pada ka jingeda mariang kawai pada ka jing kentiu ya ki kinthai nang ka kawai pada ka juban nagaleng kunto te kane ka long ka jing ka pat ka jungi ka bu spai ba ni su ba ka de ka bentai ni ya ka bajin tso ya kali bakadal kam ka ang ka perking ban pensitam ya gitu ki bakhang ya kan kuno ka jing net jong nu brio ya kan kuno ka niam ka ba udan ka ya ka bat ki we ki kino romne tang Christian jadi kalau ya Christians and other para we Christian bat ki we ki kino. And it doesn't mean only Christians, but it is other means others also. Kiwe to belong ki jingnet ki bare pan religious minorities. Ang kabadi ba ka ILP nakaliang jong ni kum ka party. Namunong ay ILP ng influx. Influx, so this is influx is ILP. Mo. Iklan ya kaniya kabadi ba kay ki lat kilinti ki ba nakaliang jong ki sarkar ki bope kin habban sim ya kani kum kawai ne ki benta ki ba nyadana ka benta ka de influx kalat na ka benta kata kalong ILP na kata ka daw nakaliang juni kum ki political party
Bang ilawan sekabon, ila shim ya kene, kum kawai lagi kam di bahak mat Kaya ke bentar ke mana kalian jong ki legislator ke mut ki MLA hapo ka state level. Ngila ada take off ya kene haka assembly but ngila pass the resolution unanimously ba ngin bu ya kene kum ke jibut so hapo ke government of India baki tin pet ya kene baka deban ulong. Dia kene it's a continuous process. Ngintip for whatever reasons kay kadaw mo paro kata nakalian jong kinomik mat ki bade ki MP hang ko deli krani ya kene. Tingi soba nakata kadaw ni please ibu ya candidate jongi meta hakmat ha hakabade ban kini issue ki ba mira product hang ne. Kebetulan kami nakata kadaw ni don kam ji ki MP MP nong kong ude ban penso ya kene ban pet hakan ko ti ko bo ya ka disim kam jong ha government of India pada pok parlimen kata kada kowe ni iba kalau baduna ba ka bade bar kani ni so ba nakale ni bo ba ni dei ya ka ban pressure government of India pa ka de ba ailat ni ya ka ba ni bersong nakale yang jongi kum ka state ka ba de sibi constitution baka government of India ro kan consider ni don kam ni kibri jong ba kin don haki to ki constitution lam da kibri jongi ki don haki to constitution ka ya pentulun ye ke jing tumu ki bapi kwa ki bede na ka banta jongi ni namar ki jongi hi ki kham so to khamba ye ke bangilong ni man semata ki wan ki option na sabar inda ke jing persai ki ndai ka simpori ki makin so to ya ka jinglong jingman jongi ku ka jebele bo kum ka de ka bangi kren barbo la ko was ko ka jing ai jai ki partner society ki ngal kade ka lo unique ba compare you don't speak with the Jakarta return. Kuni ask kita kini. Kum kini ki balong unique. Ni don ba parang unique ka jadi. Tata kata ni don kami real jong. Ba kin don. Iduna ki jongi kata kalau ka sisa kalau tu bentang sai last ba pass ba sai. Alajar sau ajar san ba sai. Kepala. Kita tu semua macam apa. Last day try kong sanda. Kong baru last day lagi hari ini don tu. So ra ke tu khat ke jingla ko khat sama ju ke ya ber sekali ka kam service. Nakata-kata ang disabu hani ka bali bat ka ban create laki jong kada nakabanta kini IAS IMS bat ki officer mo. Ti nakata-kata ang kani ka long kaway ka nakimat ka bala lagi laban create kani ban encourage ki beju ki. Samla ki de lawai mo jongkari ke jongkari ke jongki Kelada ia kan kabai di bat ke jimbon jongki samla kala kiu hantu kata tingi haban suatu menta kabai di bat ke jing ke ba ki kendu ki samla akan berko kawai ke di ke biang kam ke jam kata hati ke ba hakmat tabe unemployment mo digidon ru ki benta le se ke ba kata pada ya ki samla dan akar kompak jongki mental orang yang keren kemudian berkerja jongki sama kemudian berkerja senior ki bangi mentah ki imlang salah kan ya this is a reflection ba ini ki samla ki jongki kimyo yang kata ke opportunities dan ke space ke biang mo wat lada ki don kata ke sub ke talent ki lo henry lada kata kam ke jinglong ke jingman kamlong ke biang ya ki kita kata ki Basta ke jengmut ke jengkot ki batin ke kita bangi ni long concern na akabai dei but kan ke drug addiction ini ya kram mai kan nomor it's a big challenge for the people of the state how to take up this and how to combat this drug menace in the state the issue of unemployment the issue but develop the skills ya ke employability ni dia mensuku bai kata mo Kirobon na sama ki jongi ru ladon ki ketan puli ke pe ndai hadin ki jing puli pada sakai dengi hapan persiang manwat kalas garanti ke ban create ya kita ki opportunities but ya kena ke energy ke beton positive energy ke beton ki use jongi le but we can move in a positive direction dengi don come ki different approaches and strategies away from it Kumulong pag-inaya tak sama. We don't come high. Kita fokus ke jongi kita for the youth. Mentah ni akan ke demographic dividend. The youth population is
foremost top priority ake agenda ke jongi ke RDA